Kani gadega Pati CCTV, bat pidang pej yaki kubor baman kasni. Kala bandai ke kubor ke ban pelingo yaki nong tap vote, hapok ke North Shillong constituency. Namar ki arngot ki kertong ki banyakon hakani ke election house number 1. Kilai trelang bandai ajing pensai halor ke jingdon kam banjir nong mikman hake election MLA ke ban long house nam aza khatpra. Kini ki arngot ki kertong ki dai u Presiden Barim ke FKJGP ubak Jo Marwen. Ubadai kertong ke UDP, bat UMDC na Jayau, uba adal ba nangrom, ubadai kertong ke Knam, bat ke balapan kandidat ikipat ba na ba kilalen ban a jingkren, ha ke jelang ke balakot da ke Meghalaya Movement ha Joai. Habai kren bat uba Jo Marwen bat uba adal ba nangrom, kilapan pau ba kilai trelang tang ha ke nikresan balakot da ke Meghalaya Movement. Henry ha po ke constituency pan kin ha banya la ke jongkelenti ban yo ya ke jingjob. Ini ke Meghalaya Movement si ke di ke sing ke ba lakot da ki wei pat kinong elam kumgi ba bai lang po snap ti jinglet ke jong inte ma ke jing khot ke jong ki yangi manon me shai bai ba ha ka bai dei ba ani ka sanchar khadar ha bai dei ba kumno ban jit ikita kinong mi khmat ti le si ke jinglet jonga ba ret ang toru ngile lala ka jong bat ka jing mut ike bangile yang toru kalong bangin yo ban penshai bai ba ha kata kom kumno bangnya pej ya kata sanchar khadar kalau si ke bandlong ke ba khut ke ba suba mo kata senchar khadar si ke balat na kata ka bamsap ke pampong kata senchar khadar si ke ba nginjit le si ye kita ki briu mo ki badan shisha le si kata ka kasap kita ki badan shisha le si kata ka bor ki kumno ban yalam sha ye ki pat ba tiga di kata ka jing ka di ki jimut jong ne ka Meghalaya Movement tiga kum ka jinga kren jangan buat kitu ki nangelam tu ki orang mungkin pelong kaleng-kaleng ama kani ka election menta jangan ni ka assembly election ke banjit ikini ki nong mi khmat mah kala jandei le si kala jan kan no ha aja khat phra tina ta da kini ru ki kwa kan menta kumno begini ban persuthu bai ba ha bai de banjit ikita ki nong mi khmat namar menta ngi ile si mah ka jinga jit ikini nong mi khmat ki jingi tingi tenteng kala trikam da ka bojong pisah tingi mio shu ikini nong mi khmat le si kita ki ba kwa ban tri hok sha na ta pai ba bat kita ki le se ki kwa ban mi mo ban ye ki dan bun ki brio le se ki ban nang la start ki brio sha kita ki badan le se kata kasap ban tri na ta ki pai baru kim nut so ban mi na mar balai ba kim dan pisah mak so thu le se ba le se sin be kele prasa igini ki brio badan pisah kin ha ban ma de ki jingrem kin ha ban ma de ki jing sha kan tai ha pai ba tin na ta da na kaliang ajungiru ngilej ha ju ko por penslur kumi kini ki brio la se bikin mi habu ki dan sha ta ka thong ka jong ki ka jing thrang ka jong ki ban tre sha na ka ta pai ba ban pet sha na ka ta ka imlang sa lang ngo ban ra sha ya ka ta ka roi ka par tingi ngiru ni penslor ye ki ba ki di ban mi shakhmat ban ire kini collection nama ka ju kum ngiru ano pi yeladiru ngimdei ki brio ki badan ngiwan na po seng balang ngimdei kita ki businessman ngimdan pisah hidup banong banya ai kita pai ba banyak thiet kita ki bot ki joki nei de tang kata ka mensim ka ching thrang na se bangin yo banyak trei na banta kata ka ha ka miat jong pai ba em kata ka jingya lek janga ba rete ku mangal ong yepi bakam dei le se ngia trei lang na ka banta ka ni ka jing ba na ka banta ka ni ka jing ba ku mlu ban jit ye kita ki nomi khmat ti ka election hi ga ya la ka election ti ngaru ngai le hi bangan job ti na ka lang ba ret du ile hi ban job di kum ta kan kam dei le se ka ban ong ba ngia trelang long ke jinga trelang ga jungi long na ka ban ta kan kam ba bha pat ngia trelang de ya ko bani kong ginam khar subha tengam tu khar subha ni no dang lapo yang tei pateng ai idon parlo ting so tunat so kuman mangidon ke ju ka thong tin rei pi kanum dei tang ke jinga trelang sabar ka bokong sandu ka dei trelang hapo kat bojob ki parti hi job kerja terelang kalong nam ta thong jong ja bendeu de ki isu mlei jong ka parti ki isu jong ja bendeu ti kamdon jing so pher kata ka jing ye terelang tu wala ngade ban ya khun hani ka 17 Shillong North constituency persai baju ni kongres ni HSPDP dan ni UDP dan ni NPP tempatan ni ko ya ko abang lembah jong pi ba ngan pentikna ba kamdei ke je khun persai ye kini ki parti o pher kerja kon percaya cuma, kamu kerja kon ngadi uru ya kon ni ru, ngadu kipor balen, kerja kon kadai percaya ki isu, percaya tak aspiration long pending aspiration jok kerja penriu,
Kalau community boni isu fulfill ke aspiration juga parti jong beriusimet compulsion kom nong mikmat renga so kapor kada wa bang imde isu bersih nong mikmat tangki pollution rengi nokam bersih hitru legislator tiba lo tanong rembat ngara sungu yo play ba usai nga lembaga jenong MDC bat mentang ngis scam hiru bo ba run ibet abon ai kini ka kenti mani on pensisa ngan proof ngadiru nong yalam kisang balang ulain ngan proof lembaga ki weipat ki para nong yalam hakisang balang marko mga pet yaki nganu banong ngaslan banong ngaslur banong maka pertai kan sakhi bagi babuni ki leader ki blami na kisang balang ki lech ki political party ki give up ka fight kim sim lai khon ru ko pukut jong ki issue aku mangasu tip ya ka pasok jong ka kalong ba ngin ai ka political awareness ya ki pai ba kumno ngin sei ginong mikma ki ba kumno ta ginong mikma ki di ban mi buat kai ka kamram ka jong ki masuk manong kalong kumta fi kumbong MLA mo Mekhalia Legislative Assembly na try la dia penken mau di weekend te manong ba menle ayu mo MLA menle ayu pi ne jingsha ngam da kham stona sebat phai sedien ha phai si phai bia ngai ti por ga dei thamga maroi hi basar nakat bai pai ba ken hon ki ba so thu ya jingsha ba ngarem collection ring ngashat namar ko ka daw kolong ba ngamrem mi ka man sim khun nam ta ka daw ba ja ban riu ka daw ka jing rem mo jama collection bla len wala preng ni khasi baro ni polling station na job wala preng no dakhar ki non travel perlok mo ki non travel friends na ki we par ki areas jong ni ka constituency ki jong kim sim makan tai ya ka khanam kim sim makan tai yang wala preng por balingkot tang arte yung wali banela election dari bangalik mai lap election ti por kam de yan ta election dari kalau kham tam ban clarify ke ki issue ke ka khanam bling inform ka khanam khar aspa ana yo ngai scam ba narang ilong anti non travel communal party watak sibut nginum yo tin re ka dawi ka bangarem ka election ku dem ka di basana ja ki khlam shimkhia ban mi na le yem ban thapot ngam te phithap na kim thap ndai mi na le ya lek ban pandep ka hok ka jongpi pi ka ba shai ka bang khwa ban kran na ba jong pi balong ba ngathrai kam dei ga jing bawri jong brio war biang karnyang ni bodon nak ta ka party ni ubah ustad ubah pana ubah nang ban kren dengan sultan ni kawi ki issue ki dei ka bang hakamat na ka banta jung ki indigenous kasi bad ki indigenous non tribal ki blok kha bla he bla san hani ka jing sha kalong ngin kren tang ni kawi ka hok ba ka jing sha mar kum ba khnam ka thamai ka talong la khai ka lor ka hok ba lor ka jing sha ko mangi khasi ru nak talong ka thamai ka dia lor ka hok ba ka jing sha ka dia petang ka hok ba ka jing sha la ka dei ngin ya kan tho kan tha ki bom dei ki hok ka jing sha mo